baga jinglong Kristen klaim ke jinglong synran kalong ke jinglong Kristen ke bom don jingmut sesian ong biang ya kata baga jinglong Kristen klaim ke jinglong synran kalong ke jinglong Kristen ke bom don jingmut Jisu au Matius arfu pra lenong dekat ke bakat pra kat kendai ong la ai hanga ke bor baro habneng bat hak kendo nang tau song khilet syaka perthai bat penlong synran uklam ong ba khilet syaka perthai penlong Kristen rei ong khilet syaka perthai penlong synran ke jingkhot ke balor tam ya ke balang Kristen kolong bansei ya ki brio na ka bansei ki brio na ka perthai bat penlong ki synran ke jong Jisu Christ ketian synran ke ka ba ngaban biang ke bala depan ong di perlok ke jonga ketian synran ka jingkhot ke jinglong synran ke ka bakerpang bat ka bakentang ke ka bakerpang bat ka bakentang da sisa ha ka bible hi barok ko ngi siam ke ketian ke jinglong ngi siam ke phang jong ke jinglong synran kalong nadu ka testament ke berim adu ka testament ke bathmai ki babon ki kentien ke batho spang synran leni ke jinglong synran rela dengi phai ke ketian jublai ban pet chapang ke ketian Kristen habang apet naga concordance jong ka NIV concordance asyam badon tang lightly ki kentien bala mention ke tang lightly ki khat bible bala mention ke ketian Kristen kata kade ki kam ke apostle khat way arpun rio ka baka bible ko ba dei hang ni ka sien ka baningkong ba ya ki synran jong Jisu la khat Kristen hakikam ke apostle ngi i ba utus im ahakal no ba arpun rio khat arpu prabu ong ba yo pol bo ong ba melajan penkelalong Kristen yang aru nang ta ki kentin ki jong Petrus bo ong ha ka city ki jong ka beningkong kal nong ka south kal ba khan rio bo kren chapang ba kum ki Kristen bengini ban sha sitom na ka benda ukris ngai lai nang ta ka ba khambun ka dei bala mention chapang kai ka bengi dei ban long kum ki synran ki jong Jisu Christ ka jinglong Kristen khalam ka jinglong synran kalong ka jinglong Kristen ka bom dan jumut ka jingkhat kalong ba ngin yet bangin pethu iladi laga jinglong Kristen ka jungi ka dei ne em ka bangi ngilong ki synran ki jong Jisu Christ hagani ka por kam tang ko aban ra shafi ban long ki synran jong Jisu Christ ngako aban ban shafi shangilang baro ban long kumno bangin long ki synran ki jong Jisu Christ ngau baningkong usynran jong Jisu Christ ngai welang ya ki para Kristen bangin ngin shimi ka senjam ban rung syaga jeli jong ka jinglong synran ka babut yu Jisu Christ ngi ka kentien nglai singa bu da ka benta ka baningkong ban long synran kamut ban long ki brio ki ban ki ba jiet ban im marjan khamjan bat u Jisu Christ khamjan bat u Jisu Christ how Marcus lai khat sau Jisu ong ka bible gai thu ba u Jisu ula jiet ki khat armot bakin yo long lem bat u kata ka benta ka baningkong ba haba u Jisu Christ u jiet ki synran u jiet ya ka benta ka bakong san ba kita ki khat armot kin yo long marjan markhap bat u Jisu Christ ka jingkhot yang i iwei piwei na kata ka jinglong Kristen ba sulong Kristen madan syaka banlong ki synran ki bandan marjan badu Jisu Christ kalong bangin ino ya ka jinglong yatwir bangin ino ya ka jinglong bayat klem don jingmut ha ka jingim syaka ban jiet bandon khambun kapor ban syong ban yo ban selok bat la unong penim bolong u Jisu Christ ki Kristen ki bamdon ka jingjan bat u Jisu Christ ki long tangki Kristen ka nam ki long tangki Kristen ka nam ki Kristen ki ba shisha ki de ki Kristen ki ba jiet jaladi ban long ki synran ki ba jiet jaladi ban don marjan markham
bat la utrai unong penim jangi uji Yesus Kristus kumo Yesus lo khot ki sanran balong marjan bat u jiet ru yangi hakani ka perthai sngi ka mata bangin yo ya ka jing slok ka jan bat uji Yesus Kristus bangin numle bun kam maki kam perthai ki babun ki baharukom ki balaban kata ya ka lawai jong ka jinglong mensim ka jangi re uji Yesus lo khot yangi bangin yo abandon marjan bat markhap adu kumba ka Mary ka le apakah yo ka kabu bakalat wahaba uji Yesus rung ha ka yeng jong ka ujiet ka ban ka jiet ka ban don hakiki jat ke jong Yesus ka martha ka sngotanat bau Yesus wan ka yeng jong ka rei ka bun kam na ka pataban pen kre ki jat jingbam ki ba harukam ban ayo Yesus Kristus ka klem enjoy ya ka presence ka jong Yesus Kristus ka yeng jong ka ki sanran ki ba shisha ki entertain ya ka presence ka jong play ki eat ya ka jing don rengkat ka jong play ha ka jing im ka jong ki bat ha ka yeng ka sem ka jong ki bat ha ka jing shekri ka jong ki ka ba ar ka long ban long sanran kamut ban long kinong boot ka jong Yesus Kristus ndai tang ban don ban jan bu ndai ban boot yau Yesus Kristus tien ban boot yau Yesus Kristus ka dei ka wei pat ka kentien ka bangi dei ban pusan ba ban pet ba boot kam dei ba subut ka ba subut na dien jong briu jong no ba subut na dien ban subut dien kam dei stia tang ka jing boot dien ka jing boot yau Yesus Kristus ka dei ban ino ya kilenti ki barim ki bangila juya bat boot baro shikata bat ban simpat ya kini ka lenti ka batmai ka bau tra Yesus utorwa hangi bangin boot hatungila ju ya hatungila ju boot ya kirukom ki baharukom jong ka perthai ki balong ki jingmlien ki balong ki kam sngobha ki bala ban lam ngi wat si jing sha tem rao hangta en reu Yesus ukwa ngi bangin kelalong no kinong boot ki jong Yesus Kristus ngin ie no sedia ni ki jing mlien barim ngin ie no sedia ni ki kam sobha perthai ngin wat ki jing ai ki jo blai bon bethat no ki jing tem rao ha ka jing im ka jungi daga jing boot iki barim na ka pata bangin shim ka lenti ka batmai ban boot yau Yesus Kristus ban boot ya ka lenti ka bau Yesus upen i hangi Yesus ong along ka lenti na ka daw la daw Yesus long ka lenti Yesus ong ba phide ban ino ki wei pat ka lenti ban shim yau Yesus bolong ka lenti ka batmai ka banyalam ngi sha ka jing Apostol Paul haka shiti ka baningkong shikinong koren khat wei galnong khat ka baningkong wang tolong pi kinong pertho bot jonga kumbanga ngalong ujong Kris hatungi don ki briu ki bakenjam sim haga jingim ka jingi ki bangin yo ki bakilong ki briu ki jong play kalong ka bakong san bat ka badon kami ngi bangin pertho bot iki namar ki kila pertho bot ya ki jingya lenti ki jong Yesus Kristus namar ki kila ya ka jingya lenti ka bau Kristus ula a he ka jing ka joki ka de yang ngi la long ki jiet del de ban long ki sanran ki jong Yesus Kristus ngi de ban i tho ya ki briu ki bakan jaman sim ki jong blai ki briu ki jong blai bangin yo pertho bot ya ki jingya lenti ki joki ban long ki nong pertho bot kamut bangin pertho bot ya ka kom im ka jongki bangin pertho bot ya ka kom kran ka khana ka ktien ka thlit ka bangi i ha ki briu ka jong blai bangin pertho bot ha ka jinglong jingim ka ba ye dei bangin long kum kita ki sanran ka jong Yesus Kristus ka balai ka long ba ban long sanran kamut ban long la kloi ban sha hikai ha ka school ka jong play tadi ka bakong san ba kata ka dei ka wei na ka bantai ka ba balai ba ka ba bun ka por ngi di ban ai sha ka ban don ha ka jing don rangkat ka jong play ban ai ka por ka bai dei shau play na ka bata ba u hi u Yesus hi u nyo ban hikai ngi u nyo ban sandul ya ka perkhat perlain ka jong ngi dei ban long la kloi ban long ki ba sha hikai si jingem ngiong ki lifelong learners bangin long kita ki ba shi jingem ngin sukwa bet ban sha hikai how blay how Yesus Kristus ngidi ban long la kloi ban long ki khna school jong blay ngidi ban long la kloi ban long ki khna school ge jong Yesus Kristus u Yesus wang
how Yohanes pra lenong dekat balai puai uji sulong iki tagi balanget hau lada piyai sa haga ketien ke jonga pilong ki synran ki jonga lada piyai sa lani lada pi enroll ya diri ba pinwan sagani ka school ka ba hikai daga ketien ke jong blai hangta an pengkalai pi syaki synran ki besisha kumki kristan ngidi balong lakloi ban syahikai ban pen start yangi haga proverb saulanong dekat ke bandingkong ke baar ke bible kong tu sngopi ki khon ya ga jing hikai jong ukpa bat tu sha skor ban tip ya ga jing syampang na banga ai happy ya ka jing hikai ke babha to what ino ya ka an jonga to what ino ya ka an jonga proverb sau khatwei tin jong blei kong ngala hikai yami ya ka lenti ke jing start hakani ke school ko jong blei la hikai yangi na ka banta bangin yo ya ka lenti jong ka jing start ngidi balong la kloi ban sha hikai na ka banta ba on pen start yangi haka city ke jong apostle paul show timothy ka ba ar ka khot ka balai khat san ka khot ka tin job lei apostle paul ong yu timothy ba nadu mendang long khlung mela tip ya kita ki jing tho ba khoi nadu mendang long khlung mela tip ya ki jing tho ki ba khoi ki bala ban pen start yame ki bala ban pen start yame shaka jing penem daga jinget ka ba Jesus Christ ki jing tho ki ba khoi ki ba pen start ku ki parangait ku ki parlok oh kalong ko ba kodor bandan hagani ka school ku jong blai naga ba on pen start yangi mdai tang ban super roi yangi ki jing tip rai ban pen longi ki real ki ba start bat ki ba champang nunta shushu ngidi ban long la kloi ban sha hikai da ki babun ki jing ya shem ki butra wanra ha ka jing im ku jing ngidi ban long la kloi ban sha hikai da ki jing ya shem ki babun agak tin ke jong blai ngi I haka por jong Jesus Christ u Jesu u ya upen ya iki synran lema ke jing syam gi babon ki don ki por ki bau hikai de ki tin gi bau krani mo don ka por upen ya lenti ban daka ba ya syam ki bri ki don hapre ki jing pang ki jing ban pen khia iki ba don ka por upen ya leng ya ki lemba ki duriau ki ba don ki jing at phlung na ka ba un yo pat ban hikai ya ki hapren ke eriong bat ka deng ke eriong ha ka duriau u Jesu u syak nai ki bekinya na boleh bahangta dala dep nangta usapan pai ki syaka jenggot ku basisha usahikai ki ya ke jenggot ku sya dong kapor haba ki synran ki duai ban bek su dan bala ban naplen ki bakinyo ya ke jengpen khia dalawan ra how Jesu lapan khia ki synran kin kali balai trai balai ke ikani habangi ngimla ban bek no inuk su indrai me tang hisen kren kala le Jesu hikai ki phangkum no baki dei ban kidai ban shim kia ya ka bodai ka jing duai bat ka basya jing it ka don ka por ba ki synran ki ya ka por ha ba kilik khwai do kha ki brut kim yo khndiat ru kim yo Jesu ong to khnyat ya to ka jar sa bajaliu utas ki bat kai ka baja kalong ba Petrus ong ba how Lucas ka ba san ka lonong isyam sao don riu kai ka baja kalong ba lan dalak nyat ska bajaliu Petrus uang berashimit ngilaya trishitam ngim simlangat kai weiru ngim simlangat I weiru idokha andrei namar kakta kaktien ka ba meong nginle kata namar kani ka ba ngikloi ban shaskor ka sur ka jome ngilala kloi ban penrung yeldi sakani ka school ka jome ngin kongu ba meong ndakila khnyat kata ka bajaliu ki ngat bon ba ki dokha hadu ba ki klemla ki hap khot iki weiru ki noi rap ban wan banyara ban tahan kata kadokhan dalami sang nangta kei ka bau Jesu hikai ki hikai Petrus pat ki synran ngan pelong ye phi menta te philong ki nong tong dokha ngan pelong ye phi ki nong tong ri lama ki jing syam utra ko ban hikai yangi ko ki para kristan ko ki synran ki jong utra Jesu tu syam ba ka wei pagoi ga jing syam ka wei pagoi ga jing ya elenti ka wei pagoi ga jingja ga jingem utra udon ga jing thu ban hikai yangi ban penlong yangi ki bri ki ban yo ya ka jing syampang bat ka jing start ban yo ya kata ka spiritual knowledge syapang kumno banginang la ban yat ban penyat ya ka jing im ngidei ban long sakoi pat ngidei ban long kloi ban sya ban penyat
haki an ki ba penbelian syaga jing rublay ngidi balong la kloi ban sya penyihat haki an haba ngirung iladi syaga nu haba ki khun ki jong pi la penrung ye ki syaga nu ko skul pi penrung ye ki syaki an jong ko skul kila don hang tu ki an ki bala tho haki dairy ki jong ki ba ki de ban kongu kini bat ki sign pi ha ban sign ba ki ye ki khun jo pi la penrung ba kin kongu ya kini ki an kim de na ka ban pen sniu ki kini ki an ki de na ka ban pen bha ye ki kadai na kamanta kum no ban nang sandur susu ya ka jingim ka jongki kum juru habala penrung ingi larangi jedi yaladi ban penrung syang ni school ku jong blai ka dan ki an ya ka bangi larangi penmlin hapo jong kita ki an khanyat ingi syang jingim ka bariu blai ka basha disiplin ka de ka don kam bat ka don kam hantu kata kuki parabangai ke ngi bun sien ladan ki jingong baki kristan ujisu ula yak lo gading khna na ban pelai lo ki kristan di kelamat ki jing lai lo ka bau kris lo penyo ki im pan man ka jing im ka balai lan ka jing im ka balai lan kam de ka jing im kristan ka bashisha ka jing im ka balai lan kam de ka jing im jong synran oboshisha upendam melodi hapo ki jing penyan upendam melodi hapo ki jing penyat ki an ki ban penmelian u sya ke jing rublay ngide ban long la kloi sakowi pat ngide ban long la kloi ban sya sneng sya penbet haba ngi ya yi ki jing bakla ar timothy lai khan riu khan yo ka tien rublay kong ka jing tho baro ka long bala persat men sim rublay ka ba penmen toy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing penbet ya ka jing penbelian kaba ya ka jing penbelian kaba hok khnang bau brio jong blai unyo long janai kata tin le khnang bau brio jong blai unyo long uba janai sistien gong ka penmentoy ka ktien jong blai ka bala persat men sim blai ka penmentoy ya ka jing kai ya ka jing snai ka jing penbet ka jing penbelian kaba hak hok khnang bau brio jong blai unyo long janai kata kadai ka jing tin ke joblay ka badan bor hadu kata ngidei ban ailat bag ne ka tin joblay ngidei ban ailat bag ka tin joblay kan penbet ingi kan sneng ingi ngidei ban ailat ka jing tray jong ka tin joblay ka ban wengno i ka jing bakla na ka jing im ka jing i ban replace pat ka ka badai ka tin joblay kalong ka bakong san bat ka badan kam hapo jong ka di ka school ya ka bangi long la kloi ban pendam ban pen kongo ngidi ban long la kloi ban sya pen tubit pat sakawi pat ngidi ban long la kloi ban sya pen tubit na ka banta ka jing thu jong blai abangi don hakan ka school ko jong blai mdei tang bala hikai mdei tang bala penbet mdei tang bala sandur andrai la pen tubit ru yangi sya ka kam ko jong blai la pen tubit ru yangi sya ka bangin long ki synran ki balong effective tin parang la nong ki balong larkam ki synran ki balarkam bat ki basaiso bangin kalalong ki synran ki basaiso kani ka school ka pentubit ingi sata ar timothy ar khatsan apsol pol wang yu timothy tu persang smart hagri ka school go job lai ban it lade ki bala pdiang hun job lai bapinyo first division hagni ke school ko jong blai kumunong tray ubam don kam baleran nginum leran larang imi nagari ke school ko jong blai dangla graduate nagari ke school ko jong blai an shamingi ki brio haga buram an shamingi ki brio ki balong powerful an shamingi ki brio ki ba seiso nginum long ki brio ki baleran ki bam seiso tekin leran henry ki ba seiso kinum leran kata de ke jumot kadon kami ngi bangin persang smart u Joshua ka baningkong pra kai ka ba u ka ktin joblay ka krensha yo Joshua wat ai bakani ka kitab ka hukum jome kan jano na ka suntur ka jome haba medon hangani ka school jonga ublay wang wat ai bakani ka ktin jong ka kitab ka hukum kan jano nami henry men yai perkhat ya ka snya sngi khnang ba men yo sumar ban le kat ba kum ya baro bala tho haka na ba kum ta men yo men roy halaga lenti bat kumta men man bha kandon ke jing man bha kandon ke jing roy kolosai we ar punyo ar popra apsol pol wang yo bangi yalap
nakaba sneng yau brio baro nakaba hikai yau brio baro aga jing start bangin yo penyeng yau brio baro berjanai ha ukris Jisu ban on pentubit jingi on hikai on train tian parang khamia on train jingi on hikai jingi bangin kelalong ki brio ki betubit aga hima ke jong play sako yu dekat Bible ngan pulin ni kong Timothy sao kat san kan rio Apostol Paul uang Timothy to me not hakini ki to IT lot telede haki ba kata ka jing roy jome kan yo pau habaro ba kata ka jing roy jome kan yo pau habaro ngidon kam ban minot ngidon kam ban pen kidi belong laklo ban IT ban training ban habai dei ba ka training kam dei sisa ka besok habai dei ba ka training kam dei ka besok nang ta jong nuno ubalong ubayo ningkong hakabaya mare res haka shispa mitala ne arspa mitala ne hakanunu ka jinga la hakanunu ka sports dakpet hamadan teda ihun shisha be kilong ningkong la ne kilong baar andre ngi la ngi pet chalendet jong kata ka jing job ko joki ka de ka training ka jing trai shitam ka jing kistap ka jing klet no jing sofa baro na ka ban pelut por haka training ban penmisa ban penmi ka bor ka sor kam dei ka besok kadai sisa nak ta daw Apostol Paul on Timothy to minot kadon kam ke jing minot hakan ka training ka boleh train yengi naga beta bangin kelalong ki brio ki baroi ngidon kam bandon ni ka jingla ngidon kam bandon ni ka jinglong ka bala ban yasya ku ki para bangai ngidon kam bandon ni ka jinglong ba yasya ban bayai ni kagari ka school ko jong play kam dei ka besok bangin shu bangin ong ba ngan long synran jong Jisu ngalong lakloi ban enroll le ha school ko jong play la ngimdon ka jing sha la ngimdon ni kata ka jing yai ne ngin feel no shiten ngin pet nuksa biang sa sisian sa ka gospel ko jong Yohanes tong nang ka ba Henry ngisiam sapang hadu na poy ka diga lenong ka Henry Jisu Christ uladan ki khadan ngut ki synran ki hinyo phon ngut ki synran bat ki nong but ki baya but u bekilama ki kamba bau bela besar hari klau kai ga baja ka to lenong ka Henry ka Bible ga thu sapang kumno ba kini ki bela mat ki jingbam ki jong Jisu Christ sapo ri klau ki awat yo Jisu Christ hadna ke lai kendo yo Jesus Christ yo ari meno mala poy shene ka jaga na bangila sa siliang jaga duria ho to ko kaya ka kini ki break yung ngila wat yame kidan ki break ba wat yo Jesus Christ yo Jesus la itu ka donut ka jongki kaya ka baja kalong rasdang mani kai naula hikai ka tien ka joblay habakila wat das ngoiet ki bakin kalong ki synran ka jongu naula hikai ka tien joblay ula hikai ka tien joblay ula hikai ka tien joblay ka to kolon ka ban rio kaya ka baja kalong ba kita ki ba wat yo Jesus pitep ki la pai dia no kita ki bawat yo Jisu kila kenran dia no ki ong uai bala ban snap ki bakum kita ki jikai ki be ka Bible ko yo thu bawat kita ki nyo pungut ru ki sanran kila lendet no ka jing yaisha kamdon ka jing tresitom lani kata ka jingkut jumut kamdon haki di ski menta dan shibun ki beri ki wat yo Jisu dan shibun ki beri kwa ban long kristano dan shibun ki beri ki kwa ban jiet jalri ba an khat ki synran jo Jisu an rai kim shim long la kloi pat na ka bata ka te ka jing hikai kim shim long la kloi pat na ka bata ka te ka training ha ka school ka jong blai shiteng por ki eno shiteng por ki sange no Petrus uang yo Jisu Christ habo Jisu phai khat orot karan ngut Petrus uang shanu pat ngin lek namar hame ka don ka ktien jong ka chingem shanu pat ngin lek namang ngila jiet bandon agri ka school ko jome ngila jiet bandon agri ka school ko jome ngim don da ko wi paga jaka kani ka de ka jaka na ka pata jungi ngilong lakloi ngin yai ne hot kilakut jumut ban bot yo Jesus Christ ado ko bakut wad ka por kanrai ka don ka por baki len no yo try don ka por ke kila len dat no yo Jesus Christ ka por bala sanar na kanrai kini kila yai ne pat hadian bau Jesus Christ ulami pat na jingtem kata ka de jinglong synran ka basisha ka jinglong synran basisha ka de jinglong lakloi bandon ka school ko joblay compare ngila ban bakla compare ngila ban feel ringin yeng pat ngin khli pat ngin shakri pat yo try ngin jiet ya ka ban ya ka jingya lenti hadu ka bakut tang kita ki be yai ne hadu ka bakut kita
ken yo like im ka jing khot yang i we pi we ka long bangin long ki synran ka jong Jesus Christ u blain kur khui phi ha ga sngi ban ga jan mi tu ni pulong ka jing roi trang i wan ha jan jome baya ga ga tien jome la yo ban pasat try ablai cheki ki ba para bangai ki parlok ki ba ngap ko kanat ablai bagida duai bakan don ga jing tray baka jing pen kalang kan don ko kanat ablai ga jing thau thamai ga jing shna thamai ga babon ki kristan bakin yu il di bakin long ki synran ki jome bakin kin long la kloi kin long available il di naga bata ban enroll il di chaka school ga jome try ablai bakin yaisha bakin minot bakin yang tenge try ablai bakodor naga banta try ablai ban ai shibun kapor haga jingim ga jongki ban don hajan jome ban shahi kai haki ki jat ki jome topan kalalong yai wei pi wei topan kalalong yangi tobat yangi try bangin yai long kita ki synran ki ba yai ne bat ki ba but yeme hadu ka bakot pa kam tam try panloingi wei pi wei ki synran try ablai ki ba job panloingi ki synran try ablai be hi jonga ki ba sei so ko kanrat da ka banta ka jing thu bat ka jing khot ka jome gi ai ngu yeme ka ka ki ski ka banta ba ni sngo ha bengi khot ka pat yeme ka teng jong Jesus amen tu blame kur khui phi